ka Christmas ka late but ka Christmas ka wan. Ki jing pen krea ki babuan rukom ngidon. La ka long hadu ki yeng ki sem ban pen itanan. Da ki rong ki rup ki paper ki jing pen kuony. Ki jing i petanat da ki jing pen krea ha ki keluar lani ki Christmas tree. Syuru ha ka riam ka be ha ka bam ka sa. Kini ki yai telun na ka snem sya ka snem. Hendra yap deng ki jing telun jang kapor. Ngiyo iru ya ki jing ke la ki babuan. La ka long ha ka spas nem ba arpo ka spas nem ba arpwe. Hap deng gini ki jing ke la. Nginya yo la. Banyak puson kendiat. Ya ka ni ka Christmas mementa. Nginya pa ya ka ni ka Christmas menta. Ya ka jing long ba kerpang. Na ka benta ki jing kerpang jong ka ni ka Christmas. Ngin pe halor lai teli ki pang. Lani nginya puson. Halor lai teli ki pang. Ka beningkong. Ka jing sngoret. Ka baar. Ka jing snolem. Bat ka balai. Ka jing emap. Hapdeng gini ki lai teli. Ngidon rengkat bat ngi pastor. Nathan ding do. Kupis pun pastor. Na kapor sa kapor ka piju ai. Ya ki sembo perkat jong pi. Bat ka ni ka Christmas. Halor kini ki pang. Nginya puson kanang ba kanong ka kubor ka ba ya ki weiru. Ngapriang subhaya pi syong kun mensim. Kum juru na ka program ka jong ka ba pi don. Bat apdeng ba pi pedang ya kan ya. Ya ka pang ki bangingin ya tai. Bat nginya puson kan long ru ka jengker ku ya ki kuon samla bat ya ki long kami ha ka ju ka por. Kum ta bak bak. Ngan ai ku play Christmas shwa ya pi iwei pa iwei na la ki rempe yeng. Pastor wangi perkat ya ka Christmas. Kebangila juya yok ban ya keren lagi snem na kani kerensan. Henry kerpang ini pe ya kata ka jinglong ba kerpang jong ka Christmas. Na ka liang jong ka jing sngoret. Pastor ka na pipi yok ban ong ha kani ka por. Halor kata ka benta ka ba pipi lah. Penpau bat bangi kata ka mat jong ka jing kata ka benta jong ka jing sngoret ha ka jing dai ba ka Christmas. Hot. Pi ka Christmas hi kat kum ka jing hikai. Na ka ketien ka jong ublay bat ka jing hikai jong ka balang kristan ni keleng satlak hi ka badingkong ka bangi yo i ha bangi rakhi ka Christmas ka jing hikai ka bawana ka di ka jing snguret bat kata ka jing snguret loong ba kadai kata ka jing snguret ka bangi yo i ha ublay uba ha ka jing long ka jong u lapha a ya lo jong u khun jong u Jesus Christ ban wan cha prathai bat kata ka jing pha ka jong u kala dei lupa kata ka durur jong ka jing rit ka jong u bakat yu khun bamarwei jong u upha ya ka ban wan seperti bat ban don bat ngi haki bat ban im ban chong ban sa ang ne slap prathai bat ban ya bat upat lang jo hang ne slap prathai te kata sha ka dei ka benta ka ba pen i ya ka jing sngurit nau bleshwa te ka baar ka long ka jing hikai jong ka Christmas na ka por sha ka pori Nau ki snem ki blalaj bat haduk mentahi. Bat haki kubor Christmas ki bagi ju ekren bat giju tho leni ni ruai. Pasat jemuri. Ngim juklet ya ka ban wanra ya ni ka kubor haki kun Kristan bat kumju haki bempat long Kristan ru. Bakalong ka por hi ke bagi ekren sepang ka jing sngurit. Bat ngikot ya upat lang Kristan bat ya upat lang borok hi. Syakata ka jing don kam bat kajing long kerpang bat kajing long kerpang jong kajing sngurit ha kajing long jing im jing i briu la kalong ha kajing dei kajing i bodulai bat kam kerpang ha kajing dei jing i para briu kata ka de ka benta ka bangi ngi ju penyesno ya ka Christmas ha kajing dei ba kajing sngurit leng ba ki jing kren ki komoi pi ki jing slok ki jing ruai Keberisian pastor ngi skau tu ba katak jong ka jing snguret kelas dang hi naduk ka ket beneng dai pa banwan hasla perthai rengkat bat ngi dia syong kun ka ek ba pi pidang la ban benrap su halor ka ek ba pastor ila kedau ya ka ni ka jing snguret Kumbalaban i pastor Hakmat syapang kani kajing snguret dengan ruk kendet ngan penbuat ya ke ka baka ka kecin ka jong ublay ka hikai ngi syapang kajing snguret bat kumno kani ka Christmas ka pen i ngi bangi ngi kum ki brio kum ki Kristan ngin dai bandon ya kata kamen sim kajing snguret tingi inado ba ujisu wan syakani ka perthai kum udai ukhon jong ublay ma kum usim wan
uhiar na ka jing long cat na ka jing ba usong halo ka cat uhiar ban wan shine ka perthai te ka jing long sngoret ka jong ujisu ngi yo I ha ka jing khai u ha ka shing on te kani ka pen I ba ujisu uwan ta ka jing sngoret ka jong u ka long ka pen I ru na benta ban long ka ikadnan ka jing long ka way ka jing long ka equality te baro ngi ki brio ha kani ka perthai ngi don kam ya ka bangin long ki bas ngoret ama khin ka jong ublei ru hi la tho ba ka jing ngoret hi ngi yo ya ka jing ker khu ba ngi don ya ka men sim ka jing ngoret ba ka jing men sim jong ka jing shap tiang ya ublei ka ki ha ka kitab jong proverb ka tho ba ngi yo ya ka jing ker khu te lada ngi don ni kata ka jing ngoret ngi su tho ba ka jing ker khu ka wan ha long yeng long sam gi jungi kham tam ha ke ni ka Christmas te ha bangi rakhe ka ni ka Christmas ai bengin rakhe da kata ka men sim ka bas ngoret la ka long ha kanu ka benta kat ibor ndai ban ong bangin shu pen I kita ki bang ting ting ngim la ru ma bangin ong bendon kita ka men sim ki jing ngosa rong dai handrai pat de long ka ka bau jisu pen I ngi wan ra ai ngi sha kan ka perthai ka long bet bangi ngin pen I kata ka jing ngoret ya ka jing long ka wei ha ka jing em ka jing ki brio katahi kladei kadak jong sing oi du kladei lupa ka jing snoret pastor abangia phaya ka ka phang ka paning kong ka ka paning kong ka khubor pikwa ban pasat bangin ya shabanya kamat ka ba arne ka khubor pikwa ban pasat ya kiba namar ba kiba pet ya ka rensan jongi halor ka Christmas kerpang kumno bangin hikai ya ka jing snoret ka khubor pastor pila ban ai lengba ka Christmas ka bangi rakhi nus nam ajar apu ar ngila yo I shibun ki borok ki ba ka ba kala let's say ki jing shem ki jing kendo ki bangila manong ha ka yeng ka sem ha ka shnong ka thau ha ki balang ha ka imlang ka salang hi ter bun pi ka wei ka long bakat manginang ya chi ki bun ki jing kala but kan ka jing ka wei ni ki jing kala ka bawan hang ni hasla prathai ka bangila mat na ko po bat ka balabu jing bat ka lolong ru ka jing maham pi ka nadu ki barit bat hadu ki pelasan bat hadu ki jing trai hadu ki rukom riam ka rukam pam ka rukom baro ka lifestyle ki bano pi ka wan kan ka kentin ka bangi ong ka jing ya le marchiliang lene ka competitive kawan kata ka competition lene ka competitive lene ka jingi le markeliang pi ka ba ka dia hanta ka ba ka wat la ka ding ka jingi dai si yang si sem lene ka jingi dai si bahiang basem kalau ka jingi dai si para marjan marpara ka snong ka jingi dai si para snong para thau lene ki para mensim ka jela ka haba kalawan kan ka competition ka spirit of competition dan ka jing mensim jong jing liak markeliang ka wan ra ka jing ma aga bagi brio ka don kata ka jing bam ya teli ka jing bam ya ka jing sotu jing mut ka jing bisni ka jing hunte ha pedeng jong jing wan jing jur jong ni ki boro bad kan ka perthai jong ka bangi ngong ka capitalism lene kata ka jing Shong jong kata ka mar ka mata ka pisa kalau wan ra shibun ki boro te apa dang jong kita ki boro ka Christmas ka khot ya ki khun benriu kham tam ya ki khun kristan basa hisin uni ubangi ngi mani ngi syakri bat ubangi rakhi ka singi ka jong ulawan bat ka jing berengkat bat ka khubor ba ka perthai baki beriu tu perthai ke di bendon ke jing ya ke jing jan ke jing sunduk jumut ke jing dai but kita ki borok kin sedang na ke jing suret kita ki qualities kin sedang na ke jing suret lada ngimdon ke jing suret minum yo ki pa nga da sung hun jrut mo bakani ka arpo ar kan long ka way na ka lama ka bangila manra na ka kubor jo ka Christmas kwa pastor pipila ong ngamban shu ba ki dai ki so kiba kong santam haka jing rakia jong ika Christmas reka haka mat puson ka baar kiba gingle kren dengan pai bi jong kun piu I ka jing snowlem kadak jong ka jing snowlem ka bangi kwa ban kren hagi ni gis ni kiba menta ka kiba pipi dan man pasat alor kane ka phang jong ka jing snowlem to habai doi kani ka phang jong ka jing snowlem ka compassion ma te kani ka habangi pe ka jing wan ka jong u Jesus sha kani ka perthai te menengi keranya ka jing ngoret wan kom ubrio pas ngoret
Ti wan ru kum ubriu bas ngaulam. Na benta kiwei. Te ya ka jinglong ko jong ujisu ngiyo ya ka ka ba udan. Te ka jinglong ka bas ngurat ka jinglong ka bas ngaulam ya kiwei. Ka ka ba ngaulam ya kiwei ka long udan ni ka mensim ka jing ngaulam na benta ki bapang ki basitam. Ukloi ban penjam ya ki. Udan ka mensim ban ngaulam na benta ki badok. Ukloi ban yang hajan jongki. Te ulong ubas ngulam na benta ki ba mat ya ki jing hele ki ba mat ya ki ya ka suffer ka jongki ha ki discrimination ki ba bon ha ki jing shat ben ha ki dur ki ba per te ujisu uyang na benta kata udan ka mensim ban sngut ho ya ki udan ya kata ka jinglong ha u ban sngut ho ya kita te kum kani ka Christmas ka bangi ngira ke pat kalong ba ngin pertu buat ya kata ka ka ba ujisu udan ula long udan muna ya ka jing long ngolem ka jong una benta ki wei te ngiru ngidei ban buat ya kata ba kata ka Christmas dei ban ong tamakan long ka fashion ni kan long tang ka tang kan ni ka tradition ka bangi ngin pendap rukom bangin na ka penjing pendap rukom bangin syurake ya ka Henry ka de ban don ya ka jing mod kumdungin le ashakiway ka ka man sim ka jinglong compassion ka jing ngulam ka jing kiway kam tam ni ki badok example man tangi hakini ki jing rakhe Christmas ki jing ju don kini ki jing I give ma ki jing I sngo bha markel yang ne ki don long ki ba ngiu i ka taning ba ke experience ka ba ki long sem ki badok kimla ban ya ai ki gift ki ai ma jing I sngo bha te Henry pat de bangi phai sha kan ni long ba ni dei kum kita ki ba pertubuat ya ke ba jisu uhi kai long ba ngin persang ban pet sha kita ngin let sha kita ki ba do sha kita ki ba don kam ya ka jingarap kalong kan ni ka jingra ke Christmas kan long ban pen kan kersiu thia ya kata bangin pet ya kita ki brio ki ba don kam kum ba ujisu uyang na banta jongki ngi don kam ban yang lang na banta jongki bangin ngolem ya ki ha ka jinga dei ki jongi bat ki bakiru kinla ban yo ban ya kemen lang ya kata ka Christmas ki jing wandong brio ki jong kuan jong upleng ma ka bli sibun jong kun ngat sngu tanat ba pi pasat iki jing perkat jong pi ba bat ki ba umus on ki reu manan ki ba ki kum siliang sam siliang kini yo bentalang hakane Christmas pastor wangi pai ja pi pat banya beteng pat yo pidang don ka jing sa nu halor ka jing ngolem na ka bentakan ka Christmas ru ba kanang long u thning u ban pur pat kong la pingi kran ka jing ngolem ka Christmas pingin hab ban keli pi ka bring kong kalong hab ngiyo ka jing ngolem ha ka jing wan ka jong uji su seperti ngia hab ban keli nang ta bar kata ka julong bor-bor ka jing hikai ka jungi kum ka balang Kristan bar ka Bible hi kalong ipun sngu thu ye ki bubun ye ki pat runget bar ki bubun ru ba ka jing wan ka jong uji su seperti kalong hi ka dak jang mi ka jing sngu lem bar kata ka jing sngu lem kami namar ba ka perthai ka don hapdeng ki jing te ki jing khom ki jing syaban bangi boro bar ki khun ben riu kila long ki bala syaban ben bon kita boro bar ki khun ben riu ki don kam ya kata ka jing yarap te uji su uwan namar uble udon ka jing ngolem ban yarap iki bar ka jing wan ka jong u pi kalong ban yarap ingi ban pen bahai ki boro ban pen thmai ki boro ban sop span ki boro bat ka jing ngolem kami na ka jing dawa jong ki boro tongan ai nuksa pi menta ka ka bangi ilak ko bolong i kong tan pi ka bangi jule ki Christmas ki por menta ki julong bangi don kata ka sip ngolem ngili ai ki paduk ngile sam ki Christmas gift ngile pensiona yen ngile ai kunta hot kan de tan rei ka kitu ki brio ha ka jing ngolem ha po Christmas kam dai ka bangi le banong bangi ngile iki ni borok bangi bagadi ka por Christmas bagadi ka present Christmas bagadi ka Christmas gift pi ka jing ngolem kam dai ka Christmas gift kam don ka Christmas gift dan ni borok pi ka jing ngolem ka wan ka bangi kim Kristan ngile kalong ndai bangi mengila bangi ndai ka jing don kam jong new paramarjan jong hadi kini ki paramarjan jong kini ki don kam yo
Pi ngile ya kata namar mdai bangi ai Christmas gift biki. Ndai ngile namar biki don come. Kadai kata. Ki don come ni. Pat ngile ya kata. Pat ka jing ngolem ka syong hang ta. Pi ka jing ngolem kam dai ka ai ki borok ka bangi ka teng ka kalalong rong phong perthai ka kalalong entertainment ka jing ngolem ka ba kham tam ngamong tang hi por Christmas ki laban long giwi de ki jing rakhi nyam ki occasion borok ba ki breu ki ju persyang ban ai. But ngam yu iba kata ka jing ngolem ka yasno bat ka tu ka jing praktis ka tu ka jing. Pila dengi kran ni ka jing ngolem. Ka de ban sedang na Christmas. Bat kam de ban kut na Christmas. Ni ka de ban peteng. Kanya kandon ka kacing peteng sai. Yu peteng por ka por. Namar kum ki breu ni don kam mi we. Bat ka jing ngolem ka de hang ta. Namar ngi so tu mengi don kam mi we. Kemudian nga bat pi ngi don kam mi we ngin hap ban kersyani we. But kata ka jing mensi ban kloy ban kersyani we. Kede ka jing ngolem ka bangi don. Nam ta yel we. Katakan wan ka jing yaram. Katakan ka day pastor. Ladang ibu aku ka kentien ru kalong ba. Ladang ile tang hai ti por pen iperthai. Kamu kakut no pat biang pai biang ka kendrum kami. Ka jing kami. Ndai ka jing ka ba pen i ba pi u kalenti ba pen i ba pi kalong ba. Kadi ka continuous process. Mo ka banchu yai biteng. Yai teng to kan ni ka hakan ni ka sngi kan long kum ka jik pen kan mau mo la ka long yangi ki kon kristan la ka long ka jai ben riu jongi la ka long baro iba pe ya kan ni kan long kum ka jik pen kan mau ta ka jing skolem om ngini ai tang ta ki jing ai hai te por ki don kam ndai manu ba kam don kam ha ka jing im ga man ka sngi dai to ko bisipun pastor dia syongkun hap deng akan ni ka phang ka bangie perkat ka jing skolem ka ka kubor ko pidan ban ong sikentien arkentien na ka bentah ka ni ka jing skolem ka kubor to ka kubor hak bay dai ba kani ka jing skolem ba shat shaki para benriu ki para kristan gi jingi kalong ba kumba ujisu wan shini ka perthai da ka jing skolem te kumbala ong i pastor ba ka jing skolem kam dai ban kut tang hang ni hapo ka Christmas to ai kani ka jing skolem angin sedang nang ni ngin pashat shaki we ba don kam ngin let ban keneri ti shaki we ba don kam na kalong ha kanu ka jing don kam ka jung ki te ngin let ban pashat shakita om dai tang ha ka Christmas henry kan long bet shirta ka baki don kam la kalong ha ka jing ong no mangi di bangai kristan kalong ha ka jing duai la kalong ha ka jing ai la kalong ha ka no ka benta ibor bangi ngila te kata kalong ba ngin pasat ya kata ka jing ngolem ka jing shaki we ngi don ngi long yeng dai pastor mo chong kun ki long yeng wa teng wat ban taw ka jam yo dai la ne teng ka masyakren no wat kapang istaman sumarum don ka kanihi ka kubor Christmas ko PBI kan long kata ka bangingin pet aki kmat ki bangin pet aki kmat ki baken jam sim om tam ka baken jado ti pastor ka phanga bakat du ka bangila ya tai ka ning sung tarat bangila yo ban ye pet lengkot mo kat bakot ka por ten ri ka bakat du ka bangi kwa banya keren namang ka jingya ma ka pastor ka bangi yo ka don kam tam hagini hakani ka kubor Christmas bakan longru ka wei ka jing peteng sai halor ka jing amap pi ngan sha bangan kum bang julong bagadi ka Christmas pi bagadi ka Christmas te sha bakum ki ngin ring dur bat ban ring ye ka jing hikai jong ka jing amap ka forgiveness le ka jing amap na ka bami na ka Christmas hi na ka jing rakhi ki Christmas ho ni ju kren ni ka jing rakhi Christmas ka jing wan long breu blai bat u e bakan e ni teng Andrei ka di teng ngiklat dulu ya kejing ma. Pi ka kejing hikai ki song ton rai jing ka Bible he baro iso thu ba ngi kum ki breu ngila don ngila long ki bala ya jungai bat ki bala long ki jing ki bam don ka jing bom ko ngu ya u nong bu u nong thau nong penlong u bala penlong yengi. Ngila le shibun ki kiam ki bala long persha ya ki boro kejing hikai ki an ki bo ulopo. Dan rei hapeden jung kita ki boro. Ukloi ya kaban maaf ini bat aku cukup po ukloi pat ya kaban pa yu Jesus Christ ba un long ka kuna ka bat mai ban ai pat angi ya kata ka jing em ka bat mai ka hukum ka mai to kata ka wan na ka sno bat ka jing bat ka Christmas ka bon ka te ka pat ka ba ka Christmas ka keren pat hangi ka long ka pen kan mau ingi ba hai ni por pi ide por haba
Gini kerana kadi ke por ke ba ke Christmas ka ba ngiyak lumlang. La kalong shiying shisem. La kalong shi bahing basem. Lene shi perlok perjor. Kajing ya kendu. Kajing ya rakhi kajing ya ke Christmas. Kajing ya ai khublai Christmas. Kajing ya ai kelyang ki present ki baro. Kan mau la da kamdon kajing ya mam. Kalian kita. Kalian kita ki baro. Pi habangi wan lang, habangi bam lang, habangi ya kemen lang, habangi ya bam nuju kiu ngia rak ngia di na kaju kuri ngia kublai kiti ngia pendai baro. Ngatrai hai ni ipor hi kinu ki barem ki jinglong ki barem ki jing ya bakala ka jing ya bom si su thu jingmun. Ngatrai kadai hapo Christmas ngi ban tep no eka ba ngi ban kijing wat daw borong ini pukut no ka ba Christmas kadai kajing sedang thamai ban ong to ngi mi nang ni da kajing ya dai ku ba thamai ba ki ki borok kajing mi lenti ku ba thamai ba da kajing long jing thang ku ba thamai kajing ya ma ka don ba ki snok ti ba Christmas kadai hangta tandai teng teng ki breu ngomong ya pi ba kata kam ju khamrung bor ngakan mau namar mangi sini ngim don po America hadin ke Christmas kadon ke Thanksgiving ke baki ju rakhe bat ki ju aishuti ke baki ki kum ki long ying long sam ki wan lang na jangai bana jan tri family boro pi ha ka to ke jing ya long ke jing ya lum ke jongki kadon ke jing ya khana ke jing keren bat kadon kham ke jing ya ke jing ya persyang ban perkhat thamai ban pen thamai ke jing ya dai pting shikmi ke ba khun ki bahi ki bam ju kendu laslem ba ki kendu bat hak cu ko poro kadon kata ka bengiong kajing ya maap iwe kajing telot itu mana hei kata ka ko wei ka benta ka kongsan na maro ka tin ublei ru ko wat ju pensai kajing bitara du basep ka singi nei lada ka Christmas si kala syong kala yok ban syong senget yangi bat ban beteng ya kata kajing ya maap kata kamut ka ki kajing pen kre baro kidon jingmut lada kata kajing pen kre kata kajing ya maap kamdon mo kajing pen kre ru kamdon jingmut nei ti shongkun te ka ei ka pi la ban ai ya ki sembo perkat katu kat ni lor ka ni kajing ma to kong ha bai dei ba kajing ma ke ei ka banga sudon ban ong kalong kajing ma ke ei ka dei ka wei ka bawan ra ru e kajing suk te kumau jisu wan sha ka perthai na banta ban ma iki pop ki jong ukun ban kelet no te katai kalong kajing ma ke dei kata ka ban wan ra e kajing suk bon wan ra no ya kijing kelet no e ki bala le te kum kajing ra ke Christmas ke dei kata kalong ba hoat ha kijing embryo ha kijing yat lenti ha kijing don kijing ya bakla kijing pen jin kijing ha kijing embryo te hanrei lingba kajing don jong ni Christmas kajing ra ke kajing ni Christmas kalong ba ngin ya kelet ya kata ngin ya map Markani kani hi ka kentian map kalong ka wei ka bapin lang taplut ka dei ru ka no kum ka wana na ka jing i ti ko mo bleu i yang i khun ben riu pha elo jung khun sang ni ka perthai te ka dei kata habangi ya map i don ke jing ya i habangi la ya i ka mo yo e ka men sim ke jing long ka wei bala dang yer khe habangi yer khe ka Christmas ru mo da ka jing sngo tanan da ka jing long shitli da ka jing long ka wei ka men sim ka wei ka jing mot kumlei si pun syongkun ki basngo syongkun sisa kita ki sembo perkat jong pin dei pastor habangi pe ki mau lai dong men tak singi dei ni pe ya ka jing sngo ret ka jing sngo lem bat ka jing ya ma ni la ban ong ki mau bersiu ki ba klain ba ha ki mau bersiu ki ba klain ba ladangi ni pai kendiat tiak mo tang tiak ko man supun ko man pen kut no artat ya kane ka jing ya puson jongi halor ki ne paro kami ya ka dor ba jong kane kadai ka ba ni wan long brio ngim tip ka no ka jing ya lenti jongi tap teng ka jing ya lenti jongi ka paning kong nang syap ya ka long bangin tengkan ya laut liye nei ngarai ka ni ka di ba ka badon kamba wat apa ka mo ka ki Corinthian su ka bakal lai mo bakren maka dor ka jing ie habangi don ka jing ie kumapi ni don ka jing soret habangi don ka jing ie ni don ka jing sulam habangi don ka jing ie ni don ka jing ma te ban ban yo ya kita ki qualities na ki dor jong ka jing im jongi ngatarai ka bakong san e ka ba bangin tengkan ya ka mut ka perkat bangin tengkan ya laut liye tang ka tangi la ban
tap bat ban ra ya ka ya kap den kejing bam sup ngin yo kejing sup hade ke bam don kejing kermen ngin yo kejing kermen kubli si buon pastor ya kanika por ke bak kendiat andre kan ngangange kan no ka kubor ke bak rau ba kubli si buon syongkun nak bata ka por jong piru ba si sien na pangila syong nang ni kam tam kitu ki ba pet kin yo ban puson bat kam tam mangi ki ba syong nang ni ngin long kinong muna biang kubli sibuan pastor epi sempat kubli sibuan epi syongkun bat nakit bak kedu yang epi baro arngot pinang yo kabet ke bakoi tua kia hakakam ke pitre pinang la ban pen priang ya kata kajing sngoret kajing snolem bat kajing bab katung ila poi sya ka bakut ha kani ka phang ka banging la yo banya plat bat nga kermen scam ru bakat ni ka phang ka bangila plat da singi ka dei ka phang ka thamai enre ka long ka blar ka barim la dangi perkhat ba ka jing embryo jongi ai ku blai Christmas pi sa si sen pat dongin persyang ban em ni te la kamera ka jingmut jing perkhat ya ka tien ka thli bat hang ta ngila ban yo ya kini ki light ligi mau nong rem ka jing em jongi hadian gitu ki mat buson ki bangi layo banyatai balong ki khubor ki bakrau ba henry ki jingwai ru ki dei ka benta ka bakongsan ban pen iya ka jingmen ha ka jingwan nong briu jong ukun ublei syakani kasla jong ka perthei namar ka tanginya pai syaki kun samla ki badan ki sur ki bai ban pen sawa lengba kani karensan Ola don jinja kabapela hagishnong Bethlehem hashing oit hapo kasem kulai utia utrai angel kiyatu utrai laka nong aplang brot shakleng kashnong ilapna Bat injay pengkau rutang yami Ong injay yaro Bat injay pengna Ya kerteng cumi Me long ublay Bat me long utray Halor baro Ubani ho Shishaban yo Lunter ki jing yaro Yo ki jing yaro Lai ngut riu start na rimini Kila cha Bethlehem Ya usim kisim batrai kitrai Ban mo bandem Hanta kila ay Jing ay smoha Ban burom ya u Emmanuel Ubapla Yaro, bat injay pengkrau, rutang yami. Bong injay yaro, bat injay pengna, ya kerteng jombi. Me long ublay, bat me long utray, halor baro. Ubadi ho, shishaban yo, lunter ki jing yaro. Yo ki jing yaro. No jing crowd ka jing in ublay ya ka bertay ya kinong pop bala chat laran ban pen ban kayu jisu om don jaga ha jing snow red ha
kasem kulai ya ulaka Yin yai ya ro Wat yin yai pun krau Rutang ya me Yin yai ya ro Wat yin yai pun na Ya kerteng chong me Me long ulay Wat me long utray Halor baro Umbade ho Shishaban yo Winter ki jing yaro Yo ki jing yaro Mary bat Joseph ki kuslay Yukon ban kam dan jaka Kiwat kayeng basa Henry dan ba Ban lakaya uasam kulay Haka jung kriak jung kamit lang Ha shing oy bla sup na uplang Hang ta kisuk kinjay Kun mong yok tiak ling ngay Long ba pala undi umisaya Por Christmas por bas ngau tiang Ku blik tiru mar kalian Ayong jing men bats ngau pan Ying kisem kita ba Yo kilong tam kita ba shaba Dang dan shibun ba duk ba jinja Dam sim bas pun ngin kner kikti Shink men ru kalong yaki Long ka jing suk ya ka birthday Bawan long brew kun ublay Yunong po palarang Ban ay ka jing kermen Christmas kan long ka ba suka bakmen Sur Christmas kalengki sawa Ki kena ki man ki snow ba Daki rembat lemai Man let she utra Ki sur babang batyang ang takirwa Por Christmas por bas ngau tiang Ku blik tiru mar kalian Ayong jing men bats ngau ba Ying kisem ru kita ba Yo kilong tang kita ba shaba Dang dan shibun ba duk ba jinja Dam sim bas pun ngin kner kikti Jing men ru kalong yaki Yo kilong tang kita ba
จึงควรรู้กันลองยกี Kublai shibuan pi baro na lakiran pa yeng. Kibla yo ban saki yakane ka program jongi hakane gasngi mabakan longa jingkar kuya pi iway pa iway langba ki jingruai bat ki mat pusan kublai shibuan.